Katkum ka jinglong jingman ka jylla Manipur la ïohi ba haduh mynta ym pat lah satia ban wanrah ka jingsuk, wat ka sorkar kmie ruh na Delhi ruh kam shym la lah ban teh lakam ïa kaei kaba la jia hapoh kane ka jylla. Don ki katto katne ruh kiba la shu kren sngewlem tang ka ktien khlem ka kam. Ïa mynta tang ki seng bhalang ba phai khmat ïa kata. Kumjuh ruh kawei na ki seng trei mon sngewbha jong kane ka jylla kaba la tip kum ka Forum, u nongïalam ba ha khmat duh jong ka u Ashang Kasar u la pynpaw bad sngewkhia ïa kaei kaba la jia ha ka jylla Manipur naduh ka 3 tarik u bnai Jymmang haduh mynta. U la ong ba tang ar tylli ki lad mynta ban wanrah ka jingsuk, kata ka long ban weng mardor ïa u N Biren Singh kum u Chief Minister kane ka jylla. Tang ba ym dei ban ailad ban wan synshar da ka President Rule. Bad kawei pat ki kwah ba dei u Prime Minister ban ïalam nyngkong ban ïakren pynïasuk hapdeng ki jaitbynriew Kuki bad Meitei. Te lada ym lah ban pdiang ïa kine, u Kasar u ong ba kan nang sniew shuh shuh bad ka jingkitkhlieh bad kynnoh kan leit sha ka sorkar kmie, khamtam u Myntri Rangbah ka ri u Narendra Modi. Kumjuh mynta ha ka 14 tarik u Naitung ka Forum ka la thoh shithi sha u Myntri Rangbah duh ka ri ban phah wan marmar ïa u sha ka jylla Manipur ban ïoh peit da lade kumno ka jinglong jingman bad ïa katei ka jingphah ki ai por tang hapoh 10 sngi, tang ba tad haduh mynta kim pat ïoh khubor ei ei. Ha katei ka shithi ruh la thoh shai ba lada ka jingphah jong ki kam seisoh hapoh 10 sngi, kata haduh 24 tarik mynta u bnai, te ki nongïalam ka Forum kim banse ban shim da kiwei pat ka rai, kata kin ïa mih paidbah ban pynlong ka jingïakhih. Ka jingmut ka jong ka Forum ka long ban ïoh pynshai ha ki paidbah ka jylla Manipur kumjuh ruh baroh ki jylla ka India. Kane ka long ruh ban pyni sha ka pyrthei ba ka sorkar India kam don satia ïa kata ka mon ban pynïasuk ïa kaei kaba la jia hapoh kane ka jylla Manipur. Ka jingsdang jong ka Forum ban pynmih ïa katei ka jingdawa ka long hadien ba kawei ka jaitbynriew Naga ka la shah pynïap ha Imphal. Kumta ka United Naga Council bad ka All Naga Student Association ki la ïeng pyrshah ban dawa ïa ka hok ïa kito ki kynthei ba leh ïa katei ka kam pynïap. Kine ki kynthei ki la tip ruh ba ki dei na ka jaitbynriew Meitei Meira Paibis. Shuh shuh la ïathuh ba 24% ka jingbun paid jong ki Naga ba shong ba sah hapoh kane ka jylla Manipur. Katkum ka jingïoh jingtip ba kine ki jaitbynriew kim don kti ei ruh halor ka jingjia ha Manipur. Tang ba kaba sngewsih pat ka long ba ki kynthei Meitei ki shim noh ïa ka jingim jong iwei i riewkynthei Naga, kata ka 5 tarik u Naitung. Halor kane bun ki suba bad ki ngeit ba ki kwah ban ktah sa ïa ka jaitbynriew Naga. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Kasar uba dei u President ka Indigenous People Forum of Manipur u la pynpaw ba nyngkong eh u la dep kren bad u Home Minister u Amit Shah ba u dei uwei uba la tyrwa nyngkong ïa ka komiti halor kiei kiei baroh ba ïadei bad ka jingjia ha Manipur. Hooid, u sngewkmen ba u Home Minister u la pdiang ïa kata, tang ba halor kata don pat lai tylli ki jingbym biang ka rukom trei. Kum kaba nyngkong ka long ba ki kwah ïa komiti ban ïakren ne pynsngewthuh ïa baroh 34 tylli ki tribe ba don ha Manipur. Hynrei kam long kumta, katkum ka jingpeit jong ki, ki ïohi ba tang ar ne lai tylli ki tribe kiba don bynta. Kaba ar, u N Biren Singh ba long u Myntri Rangbah ka jylla bad kiwei ki myntri jong ka sorkar kim dei ban don lang ne shim bynta hapoh komiti, namar ïa mynta ki jaitbynriew Kuki kim sngewtynnat ïa ki. Kaba lai pat, ka komiti ka dei ban peit halor kane ka kam, kam dei ban pynngat lang ïa ki Kuki bad Meitei ha kajuh ka rynsan, namar ïa mynta ki ïashun bha lyngba ka jingdon bynta jong kine ki komiti, la tip shai da lei lei kan ym wanrah jingsuk. Shuh shuh u Kasar u la pynrem jur ïa ka sorkar pdeng ba dei ban peit ïa kane ka kam. U ong ruh long lehnohei kato ban buh da ki phew hajar ngut ki shipai ki pulit namar kim lah ban pynïasuk.